Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ki Ïakhih belakot penlong dak BJP baka Kongres halai ki jom ki Jaka ha Bengaluru Karnataka kila kala long ki bakul mar ha ka art flight trek unai tung aja arpun riau hadian bau MLA ke BJP u BP Harish ula Shah Kawang dak Pylleng ha bau lalit poi Bakla Shah ka Ïakhih bela penlong dak Kongres ha bar ka office trekam jong ka Karnataka Pradesh Congress Committee. Harish lekin no bagi nong kershan ke Kongres kila kiar kod yu kila pertashla bar kila Kawang dak Pylleng ka bela day na ka clear jong u. Ula ongru basamut ki beriu kila Shah yu Shah bagi pulit kenwan man pelait em yu. Ban chukudo baka Kongres kila penlong ke Ïakhih kum ke jing persya halor ke jing light tu ke jing kali exam need ke jing thelat hi jing ki pulit ke samla pule hajantar mantar New Delhi bat ke jing Shah unong ilam ke Kongres Rahul Gandhi lembat ki weipat ki nong ilam ha ka weipat ke liang ke BJP kila penlong Ïakhih ha Bengaluru ban persya ke jing Ïakhih ke Kongres. Ha ka weipat ke liang ki pulit kila kiambun ngut ki nong ilam ke BJP kin thop yo nong ilam liang persya ha Karnataka UR Ashok daga baong baga Ïakhih kila pin kenya ke hukum jong ka Karnataka High Court Henry hadian la pelait no Ïakhih. Hadian bala pelait UR Ashok ula IT daga jing ujor cho Commissioner of Police ke Bengaluru daga bakin no baki nong kershan Kongres kila Kawang daki Pylleng bat pendan kamru daki nar baki dieng ban syo iki nong kershan ke BJP. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba madon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.